khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. O ngan ong ïa phi, nga la hap thok ïa u paidbah ha kine ka taïew baroh shi taïew. Ki ong bah lano ka tarik jong kata ka rally. Nga ong kam dei re ka rally, ka dei tang ka meeting jong ka Nongkrem. Namar nga la sngewsyrkhei ïa u paidbah lada nga ong ba ka dei ka rally. Lada nga ong ba ka dei ka rally, ym don jaka ha ri Khasi ban lum ïa u paidbah jong ka Voice of the People Party. Dei namar kata ka daw, dei namar kata ka daw nga hap ban ong ïa kiba bun ki constituency, em, ka dei tang ka jingïalang ba khatduh jong ka Nongkrem. Namar nga la sngewsyrkhei ïa kata ka jingkhmih lynti, ka jingkwah jong u paidbah. U paidbah u ong lei lei ngin song ka ja na ïing, ngin theh umphniang hi, ngin don ka na ïing. O ki paidbah, kan sa poi ka por, kan sa poi ka por ba ngin sa wad ïa ka jaka kaba heh bah, ba ngin ïalum lang ïa kita kiba la sngewthuh ïa kane ka lynti kaba ngi ïaid, ko ki paidbah. Bad ngam lah ruh ha kane ka por khlem da ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Shisha u la khot ïa ngi ba ngin shakri ïa ki paidbah. U la da pyni shisha ïa kata ka jingkyrkhu, u la kyrkhu ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. U la da, u la ker, u la ri, u la sumar ïa ngi na ki jingma ki jingbynsaw, u la pyllait ïa ngi na ki jingpang ki jingshitom. O shisha, haba nga rung biang ha kane ka jaka, nga kynmaw ïa ka 28 tarik jong u bnai uba ar, u bnai Feb. Nga la wan nangne ban pynlong ïa ka jingïalang paidbah ryngkat bad ka party nangtei na Trai Kseh, bad nga la ong ïa ki paidbah, paidbah, nangne shakhmat, namar ba kan wan kane ka election MP, phin sa ïohi ba u Bah Ardent un sa dap da ka ktieh shi rynïeng. Bad ka la jia. Hynrei u paidbah u la ong em, ym lei lei, ngin pynkhuid ma ngi. Bad mynta ha kane ka sngi nga wan, bad ka jingwan ka jong phi u paidbah ka la pynkhuid lut ïa kato ka ktieh baroh. Kaba la shah kynther ha kine ki sngi ki taïew, ngam donkam shuh ban jubab, ka la biang. Ngam donkam shuh ban pynkhuid, ka la khuid. Ka jingwan ka jong phi kane nga ngeit ka la dei ka jubab ba u paidbah un pynkhuid ïa baroh ki jingkynnoh ïa u Bah Ardent bad ïa ka Voice of the People Party.